Pynsngewthuh ïa ki nongthep vote, ka shait don ka jingkren kaba ong ba kita ki seng Riewlum kin leh aïu. Lada dei ba ki jop marwei kin leh aïu hangtai hapoh dorbar parliament. Ka dei kata phi shait sngew na kata nga tharai ba ki briew ki kren kylleng kylleng mo. Ha ki jaka kata ka dei jong shisha. Ki ong thaw leh ïa. Te maram chi kata ki ong thaw leh ïa somen. Kumba kren biria i Bah Sanbor hana hap shu bam sohot la dei somen. Haduh sha ki cha ruh bam soh stop mo. Ki ong soh stop, ki ong soh ïa soh. Ong soh stop. Ni sha cha ruh bam soh stop parliament. Ka kren ta rukom. Hynrei para ri ki shait kren beiñ, ki shait kynnoh ba kita ki seng Riewlum hana kin leh aïu, ngi don tang marwei. Ki ong ba hato kita ki seng Riewlum ki lah mo ban thaw pyrthei, ban pynkohnguh kat ïa ka sorkar India. Ki ong ba o ka issue jong ka RDA ki long kiba sngewtynnat, ki long kiei kiei kiba ngi ïahap. Phi kren namar ka ILP, phi kren namar u pud u sam, phi kren namar ka jingpynkhlaiñ ïa ka Sixth Schedule bad kumta ter ter. Hato phi lah mo marwei? Phi lah ban pynkohnguh ka sorkar India marwei? Kum kita ki jait jingkylli ki mih. Ki da kren jem daw ruh ki ong hana ki seng Riewlum te ki kut tang hapoh Khanapara. Hynrei ki la klet ïa ka history ba na ka liang ki seng Riewlum lai ngut ki la poi hapoh dorbar bah Delhi kum ki MP. Ma i hoping i Professor G C Swell wat la ïeng kum ka candidate, ïa leit ban klet da ki seng Riewlum kiba la kyrshan ïa i. Ma i lei i la jop ar term bad i la long ruh Deputy Speaker jong ka Rajya Sabha. Bad sa iwei na ka party APHLC, la lai ngut ngi la phah, ngi la cross ïa Khanapara, ngi la poi haduh Delhi. Bad ym dei tang kata, ki ong ba ki seng Riewlum ki lah mo ban pynkohnguh ïa ka sorkar India. Ka jingkylli kaba ma phi phi dei ban kylli sha kita ki party ka long mano ba pynïoh ïa kane ka jylla. Hato kam dei ka APHLC bad ka HSPDP? Lada ki seng Riewlum ki la lah ban pynkohnguh ïa ka sorkar India ban ai ïa ngi ïa kane ka jylla, ngi lah haduh mynta ban pynkohnguh ïa ka sorkar India ban ai ïa ngi ka Sixth Schedule kaba khlaiñ, ban ai ïa ngi ka ILP, ban pynbeit ïa u pud u sam, ban pynrung ïa ka ktien Khasi ha ka kyrnit kaba phra, ban ai ïa ngi ïa kata ka separate candidate bad kiwei kiwei ki aiñ ïada biti. Ki don ki seng ri thor ha kine ki sngi para ri ki tyrwa ïa ka dud bad ïa ka ngap. Ki ong ngin pynshlei da ka dud da ka ngap lada jied ïa ki, lada pynlong ïa ki kum ki MP. Kita hi ki party pat kiba sdang thombor ïa ka jingmane blei laitluid ha kylleng jong ka ri India. Ka jingkylli kaba nga kwah ban kylli ïa phi lang baroh kum kane ka por, hato ngi jied ïa ka dud ïa ka ngap lane ngi jied ïa ki hok bad ki riti ki jong ngi? Kan don jingmut ban ïoh dud, ban ïoh map, ban ïoh ngap, lada tang ban mane blei ngim lah shuh ban mane. Ha Assam dang ha kine ki sngi phi ïohi ïa kata ka aiñ ïa kaba kata ka sorkar BJP ka la wanrah. Ka ong ba lada phi duwai na bynta ki nongpang, lada phi pynkoit ïa kiba pang, yn kheiñ ïa ka kum ka kam ai ksuid ai khrei, bad yn kheiñ ïa ka kum ka kam leh byrtong, bad dei ban kheiñ beaiñ ïa ka. Te lada ngim duwai shuh na bynta u nongpang te ngin ïaleh aïu? Wat doktor ruh teng teng dang ong mo ba kane ka jingpang te ka shong sa ka mon jong U Blei. Phi treh ban ïa bujli ïa ka hok ka jong phi ban mane blei laitluid bad ki dud bad ka ngap. Lada treh te ngi la bakla hi. Kham kor ka hok, kham kor ka jinglaitluid. U Syiem Tirot Sing na ka hima kaba khraw ka jong phi u ong ba nga jied ïa ka jinglaitluid ban ka jinglong syiem mraw. Hato ngi mynta ngi ong ba ngi jied dud bad ngi jied ngap bad ngi die noh ïa ka jinglaitluid, ba ngi die noh ïa ka hok? Lada ngi bakla ka jingtim bad ka jingma para ri ka ap ïa ka pateng ka jong ngi. Ngin ym dei ban shah pynting, ngin ym dei ban shah pynjem rngiew ban ong ba ngi kum ki seng Riewlum ngim lah shuh ban thaw pyrthei ïa ka synshar ka khadar ka jong ngi. Nga dang ai nuksa ha kine ki sngi, man ka por ba ngi kum ki seng bhalang ngi shait ong kumno para ri, ngi ong ba o kata ka jylla Tripura kaba la sah synshar noh ha kita ki jaitbynriew Bengali kiba wan na Bangladesh. Ngi ong lada ma ngi kum ka jaitbynriew ngim ïada da lade ïa lade, ïoh long kum ki Tripura kiba la shah tang pait noh ha kiwei. Hynrei ngan ïathuh ïa phi, dang ha ka 2 tarik jong u bnai March, kawei ka seng Ri-lum jong ka jylla Tripura, kata kaba ki khot ka Tripura, ka ïakhih, bad ha kata ka jingïakhih jong ki, ki la lah ban pynkohnguh ïa ka sorkar India bad ïa ka sorkar Tripura ban ong ba dei ban wanrah ki aiñ ki kanun ban ïada ïa ka khana pateng ka jong ki, ïa ka khyndew ka jong ki, ïa ka riti ka dustur ka jong ki, ïa ka ktien bad ïa ka ïoh ka kot ka jong ki. Lada ma ki kiba la shah synshar ha ki nongwei ki dang lah ban pynkohnguh ïa ka sorkar India, hato ma ngi ki khun Hynñiewtrep ngim lah shuh seh? Hato ngi la duna haduh katno? 36 na ka 36 ki MLA constituency ki dang dei ki jong ngi. Ma ki lei ki don tang 18 na ka 60 seat. Ngi dang lah haduh mynta lada ngi ïatrei minot bad ngi ïatrei bha. Kaba donkam para ri bad ka long ba ngi donkam tang ïa ka jingïatylli. Nga sngewbha ban ai khublei ïa u Sir Metbah bad ïa u Sir KP.